Ke North Eastern Hill University kalau penderikam ya ke National Education Policy arajar arpo haki college kiba penyaso bat kini ke skul ba jong ke sorkar pedang house nam arajar arpulai Henry hado mentapat kampat laban penbiang ya ki jingpet dan kam kat kum ki kendon NEP kalong kesin ke beningkong bana dua bala penderikam ya ke NEP arajar arpo ki samla pulih mentai kila poi ha ke semester ke bendrio ha ke bekin sethoy ya ke exam jong ki ha benai jeliu watang ha teu ju benai kila haban lecha ki semester ke benyo Henry hado menta empat laban penbet ya ki lendang ban sahikai ha ki semester ka banyo bat ka bapra na kliang jong ki kmi ki pa bat kumju ki samla puli ki dan benta ha ka semester ka bandriu ki dan hapdang ka jing dukha ha ka bayade bat ka jing puli lakin betang ya ka semester ka banyo ni kin sange no tang ha ka semester ka bandriu kani ka jing ling a ka de namar ba ka ni hu hado menta kampat khot ya ka academic council ban shim ya ka rai ha bayade bat ka lendang ba ki samla puli kin puli ha ka semester ka banyo halor kini ka jing bom shai lakde na ki college ni ki samla pulin ni ki kmi ki kapa habaya de bat kaneu SP News Agency lo yo banyakran bat professor lakhan kama we na ki nong hikai kani hu habaya de bat kilanong puli ha kisnat puli ba per ki badan ha kani ka school ba ulang balajan baro kisnat puli kila depan kre ya kilanong puli u professor kama ulang wat la kisnat puli kila depan pen kre Henry pan priang ke bor ke syang ha ka academic council kom tala dan kam bau sembut vice chancellor on khon no ya ka academic council namar ka statue ka ibor bahaba amdan vice chancellor lawan shim ya keno karai habaya debat ke puli puthi laj no ka thongkam thmai ba mta de kasin ga banongkong ba kini ikhna ikla poi ka 6 semester na du ba pentrikam ne ke NEP house nam arhajar arpulai ta hadu mta ka ai ga bang yo jintip ba college ba fer kidan hap deng jinglang a ga jindukha ba kumno banle ya kata ka 7 semester namar hadu mta kimpat yo ga no jing patha na po ne hu namar kane ke exam jong ni ke 6 semester kan salong no how nu banai June ta polish pun ba stana ta jingli namar ngathrai limbag ne ka chiran jong phi ne ka media jong phi ngathrai gi bon gi kimi ka pa gi don ta ka ju ka jingli ka ba jingli ka ba ni kong e jisha kane ga rai ni hapshim hi apoka academic council tamot jisha ka university ka pan khre ya kane academic council tamot VC udan no udan hangni provisi nida provisi udan ka hak ban khatya ka meeting academic council namar kumbangi suthu ka rai ni hapshimi hapoka academic council manta ka por ka satang lese arbanai tam ngathra ladi ka por bangin ya rai naga university bangin ya le kumno khamtam bangin ai ka instructions ki college ba kumno bhi panya jaga ne ka 7 semester habagi lade kini khna ya ka 6 semester tambo lade license lade ki jam saka south nam kadeka first semester jo ka south nam tambo kadeka 7 semester kumno kinna tambo ikna ke naka leng jongi kum ko university hadu manta gam thrai namar donki department donki school ki balade pan khre ka syllabus namta ka 7 bat ka 8 semester bon ki department ki pat dan ta jing pan khre namar lade ki lade pan khre magnaro let's say ka habia naka board of studies jongki ngangai pakila ada kanwan saka school board jongki kataro ngangai bon balada tangba khando kane ni hap approve ya poka academic council kabakong sane ngasgo kumba bangni devan khat mar manta ya ka academic council uprovisi bashang ne hapo shillong campus kat kum ka statute udan ka bor namar hapo VC umdan hapo ka headquarter umdan hapo ka station kiper ki ka statute ka ambela da umdan VC uprovisi un le ya ka kam jong VC te ban khat ka meeting ka ka kam jong VC nga ngai ba uprovisi kumu VC ula ban khat ya ka meeting bangin ya rai hapo ki council namar larangi la rai ki council ka minutes kandan daga jing tho ngin ai naga university limba ka CDC ngin ICB college ki la ban ai ki student kin pan iba pe kane la da mai ka university ba pin le haka 7 semester pin le kumne nangta pin le haka 8 semester pin no kumne pin le haka ta ka master degree pin le kumne ngatai ka tang don kamawan pun shai tang ka academic council ne ho kalaban shimya ka ta rai unu basho hamne po administration la u perkhat bala nila ban ai kum ka ta ka instruction ni college la ne ban snow ji ki pa ngatai ki dang ya perkhat ka ba pakla namar ka de hi ka academic council namar jalangi namar academic council ka highest academic body jam university kuno ka kam be de barka puti ni ha
council na thrai la de ka por ba ka academic council ni ban khat normal ban pen shai kan ne ba ki college ni kim dan ban shamjing kham tam ki mi khpa ba pli bam te pa la phai khna ban puli kan ka NEP ka 4-year undergraduate program kimde ba sah ka bakin yo ka jing shai na ka university namar ka pawi ini ka university ba kat ka central university jumi ka ba rim tam apo ka northeast region ni mla ban ai ka ta jing shai ya ki college bakin ai shi khna la ne shi ki me pa ni khna te ke ga le se ba khla ban ai jumut ya ki mi pan man ta ki don hapden ko ki khna ki don hapden ko le kum no la de ka 7 semester ka ne ka 6 semester te ke ga ba khla ban ai jumut namar hatol se ki college ki patla ban pen biang ye ki jing don kam ju ki oi ga thre ga ka ba ta ra ga ni ka le ba ka ni de ban shim khya ba ya ne namar pi ladangi padon ka jing pan khre nangi lane ngi ku university ni smo ku bangi patla ban pendek ya ne ka south nam let's say de ban don ka ja instruction na po university ba let's say hunius nem nginum persang shu ya ne namar ngim la banai tang balong kata ke padai kan bakla hindia namar kawa bila implement ya ke NEP ki college kila ai ke NEP la kuntup lang bat ka south 4th year tam ka David ka 4-year undergraduate program la bila implement ya ke NEP atrai kan de ka bakla la ni na ka university ni ombet bangim la mun putre ka me ka south nem ni putre ka ta ka license ngam trai kan biang kata Hindrai kajing kajing bakli bani ka dewan wan na university ba shwa ba kini ki khna kin pandep ya ka 6 semester ki hap punhuni ki khme khpa ba pe kini ki khna ki balade pule ya ka license kinyo ya ka degree pa pandep ya ka soft name kinyo degree with honors ka dewan dam ta ka ching tho na ka liang jungi ku ka university pangin katakan kan wan ladani la ra ya po ke council nama ka structure jo ka NEP ka debi kumta lada bila dep system tamar art semester ka debi ka certificate course pdep arts nem ka debi ka diploma course tamar south semester lada pdep license nem tamar real semester ka debi ka degree course lada bila dep south nem tamar pratli ka semester ka debi ka degree with honors kata ka structure ni lada approve last lemba por bangi implement ya ka NEP ka jing e pade ka long bangi mi habya smo ka jing e jungi kmi pa ba ki pa ki dang don ka ni na ka liang ka university ni ha ai na ka jing tho ka ba shai ba lada ni ka university ni khamla ban pen khre pen tre kam ya ka semester ben nyong bat ka ba pra tam ka 4th year ka instruction de ban ba university ba le no kumni hindra yang mentang yu ba hadu menta ka padon nga next kam ba hakini ki hindet somoy le se chitio artio kadeban one kata ka instruction na university baki yagi college ba pet lada phila kan long kumni lada phimla phideban le kumni ngamla ban ke e ni ya suggestment ta tamang next kamba kane ka hawa na po academic council hap ka rai ka hawa men po academic council namar phimla ban le kai bat ka career jadi khana habagi khana kila wan ki kmi pa kila pha khana po ki college ba phila implement ya ka NEP arja arpo kya jimur ke debet ba kanyak bet ka kam menta ka de ka kamrom jogi college khatam bangi po university ban pergi ba ka to ngi kerki har to kopor ngi lengi ya persya habo dang sedang tama kalaya syakmat menta ngi mla syuman phaidin ni kumno ngi le baki ni kimi pa kindon ta jing hona musim ba ka somai baki khul hi jogi kila de pendap hado 6 semester ta license nem kam le no ai tamat kan deban don kum kata instruction ke e kata instruction ngathai ka hapwan beda ka university limba ka jingya kran haka academic council ba pun shai ba shwa bakan poi kata ka por kala der ba ka por shwa kata phap ai kata ka instruction